Ka jingbun jong ki jaj briu Manipur Meitei kalong hapo India ki don kumba khatniau lang drupewajar khandai spa khatlai ngut ha Manipur ki don kumba khatsan lak arpo 8,000 chispa laipo arngut ha Assam ki don kumba 6 lak drupo prajar chispa arpo ngut ha Tripura ki don kumba arpo lahajar nyospa nyopo khandai ngut ha Nagaland ki don kumba khandai hajar sanspa khatwai ngut ha Meghalaya ki don kumba 1,000 sauspa sanbhoi ngut ha Arunachal Pradesh ki don kumba 8,000 praspa laipusan ngut ha Mizoram ki don kumba 8,000 arspa sawar ngut ha Myanmar ki don kumba arpo 1,000 ngut ha Bangladesh ki don kumba khatsan hajar ngut ka jaktin kaba ki pendon kam kadai ka Meitei language kabala tibru da ka official language hapo ki India kum ka Manipuri language ka jingbun jong ki Meitei kalong ki Hindu bat ki badonru ya ki jingbun kum ki Christianity Buddhism bat Sanamahism